Kat nungin ai. Ki nungin ai. Jika kam ke jong play. Ki don. Ki bangai. Ki bakli. Ki ong pastor. Kat nungin ai. Jika kam ke jong play. Hoi kini kamlong ke pasuk ban kli. Hakabai day ber ke jing ai. Henry ki doni kita ke jing social. Namar ki kuak ban yo. Ya kita ke jing syai. Ki ong hatu. Kadai ke wai ne ke shipau. Ai ngoi play. Pakai tiok lo dem. Ipasa klaim. Ilawan roa yi ke bentar. Ban pinkan mau. Lagi ni kak cinju play. Lagi kitab Leviticus. Kelong ba atnyo. Terkot ke balai po. Hadu lai pulai. Wong kawai na shipau kadai jung turai. Ita yung hatu. Kadai kawai na ke shipau. Mensiam tiyo. Ila yo ya kata kacing syai. Ba kawai na ke shipau. Kadai ke jung turai. Kin mau ba. Kai baru ke bang nangap yo. Kai baru ke bang pipi yo. Kam dai ke jung piparo. Kawai na ke shipau. Kadai lupa. Ke jung play. Kawai na ke shipau. Kalau dia lupa kajong utrai. Nilio shishu ya gede kicipun kemau. Lana kajinyo kajong pi kalong shipau hajar. Kumat kawai nak shipau. Kadal dia lupa kajong utrai. Lalu piong ngalai kawai ni shipau. Empat IEA. Sekakam kajong play. Piong hatuan empat I. Kalau ada baik kata lagi I. Kawai nak shipau. Kalau dia lupa kajong utrai. Ki donru ki bangit ki perkan. Oh mentau benai. Kandon ke jiseng kerpang. Oh mentau benai. Udi benai jisamba. Udi benai ubal lut ha. Kandon kaman pentit juti ki kon. Kandon kaman pentit jai ki kon. Kandon kam semua ni. Ya ka jingdon kam jong ki kon. Oh mentau benai te. Kam lelai. Ngan tiet ki jingdon kam bar khoi. Ha ka bidai barkan ni jing syakri ki jing ki kon. Ngan talatam ngan saaj ke kam ka jong play. Ngan ong ipi kata kade ke babakla. Kata kade ke babakla. Bushwa syaka kam ke jong play kabatam sabati pat ya ki wei pui ki benta jong ke jinan kam hakini ke medok ke jong pi kat nungin ai ar Korinth makandai ke dekat benyu ke benda ke bah jong ya puli menia kat kum ba ka donu jong pi kat mu da ke jingkut jimut ke bos kam kum ta ngin ai kum ba ka donu jong pi ka kut da ke jingkut jimut ke bos kam kum da pin ai ke chaka kam ke jong play lada pelamat ya ke jing ke jong play lada pelamat ya ke jingkir ku ke jong play pin sko benut ban ai kat nuru chaka kam ke jong play kalau man long ma pi ai ar nek shipau lai nek shipau ni san nek shipau lada ong lai nek shipau kemeluara amne lada ke jing yo jong aklong shipau hajar sipna kemut lai hajar ke dei chaka kam ke jong play si hajar tadi lupa panang taki ar hajar pan nini palat dia kata kabai kenang menpati jika kam ke jong play meringi ong tang sama hajar kedan kepisah kejenglut ke babon habangi perkan kumungin pengi kita kepisah para bangai dei manga mat dei mapi kibala ban pen odlong ya kenik beta tadi kenik layang kani itoi berit ngangit kem kam don ke jengde kini kena kersan, kena Arab, kena penklan, ya ke jengi ke jong pi, batu play. Kin mau, haba ke dono jong pi, kalau kut jumut, kanu benai. Shua bapin mi na ye. Bo lupa, ya kata ke benda, ke bapi day, ban aj ke kam ke jong play. Don, kiba klem, dabu ye gini ke jumut, kanu benai ke kam ke jong play. Shuan rumah rutet kum tu. Onda haba, Lapoy yang jingnya seng, habis kalau lumi yang jingnya ingo, la shootere kumar, serum macam ye ke aik benta, berkumdu dengan ai, jaring kan, lari kami kalau sunspa, lari kalau ar hajang, la shootap la ketap, nama arba kini kepala jingnya cow, kalau lapoy hajang. Habala dapat tadi kita, lakum bendut, bat lakum babi, balai ngetap ya kita. Hagapon ke bawah pastor keren. Omlashu man pulai jemut. Namar bagi jemut ceperkan. Kelayaan saya kata kepisah. Namar bela benut tolak. Balai kadau kalong. Baklam don. Ya kata kajing tenu ke bakirpang. Ban as ke kaum ke jawab lay. Pamliyo ban buang lupa. Lada kalong shibonru. Kide ki bau play. Sko tenat. Yakum kata kajing ai. Ublay sko tenat. Yakum kata kajing ai. Kawai ke bentar apa kalong kum nungin ai syaka kam ke jong play nungin ai syaka kam ke jong play kadon ke ni kawai ke jing itu kana ba kadon kawai ke long kemi ke long ke riu kan thai
kemudian langut ki khon kan thei langut ki khon kan thei but ha ka por ka batini ki khon kan thei uni kurim ka jongka utna jongka ula khlat no kini kelong keme ringkat begini ki khon ki im ke jingim ka ba jinjar hadu kata hawa ki khon kelas tang ban he ki khon kelas tang ban lech la ki jong ki kam ki jam nagam ta ban jarap yala ka jong ka yeng ka sem Henry ka wei ka ba sko tungan kalong ba kini ka long yeng kalong ka ba e ju blai kani ka long yeng kalong ka ba shakri ju blai bat ka jaka ka ba ki julai ban leching ya sengru kalong khampaji na ka jaka ka ba ki shong sa man la ka skin kong jikiteo kim ju pep ban lech shakata ka jing shakri haman bi kilai shakajing ya sengru ka keme berbor ka juyanya khamat ba kita ki khon lai nguru ki bot na dir pat ha ba ka yanya khamat ka ju kun ur ringkat bat ki sur jing ruai nang ta ki khonu ki kun ur jing ruai ringkat ba ka keme ha du pun poi kata ka jaka ka ba ki lai jeseng ha ko wei ka ski onda ha ba kila don ha kata ka jing ya seng lang unung yalami kata ka jing ya seng ula pun bena ba ha ka arpu santrik jong uknai December kan don ka jing kan show ka ba kerpang na ka banta ki long ying ka long sem ke blan ni ka jing dok ki jing kerdo ke ba duna ha ka yo ka kot but ha ka ta ka ski ka ba pun bana ka long sa kumba shibna ai bakan poi kata ka ski ke ula kerpat ya ki prabangai baru o tinga kerpat juri pi pa pisngobha ban kan show kin diap khanang ba ka jing ai ka tu ka ski ka long ka jing ai ka ba kloi men sem bat ngila ban ai ban jarap ke ba hatam na kam ta ka jingdon kam jong ki long ying ki long sep ti kini ki long kme on haba kala poi ying kala lumlang ya ki khon ku khon pumentang ini song mene perkhan ngile kumu ye gini ka kam baka balang kala penbet ba kala penbena mene ya himmen ka ba hedo ka ong ye ke kme mei na kalian ke jonga hadin banglawan ki kam ki jam ngan shna ye gini ki kheu sentiu ona bang snai ki kon kiu sung tiu nang ta ngan di pat yaki ka khun ka bahar par kong mei na kaleng ki jonga na lo ju ki kam ki bangla turai nang turai shitom shishu nang turai bun kan ta shishu bangan no na kam ta kini ka kam ka bakrao ha ka te ka mit ha ba kle shong kile don ru ya ka wei ki jing rai ba na du la shai ka mit ngin om pen met light show ya ki wei ki kamera light satang ki kamera ke bang nginan kam ngin pen met light ngin om play show ya ki TV khnang ba na ki taru ngila ban kin show kin diap ban ai sha ki ni ke benta jong ka jing don kam ki klaya kumba ka tu ka ni por par haman ba kut jong ka tayo ka kemi ringkat ba ki khon ke shong lang ki ju ya nyo ya kita ki jing yo jo ki kan no kata ka pisah kelalang kan no kata ka pisah kelalang bat kidap ta ke jingkemen ke bakrau haban yei ba kata ke pisah kelanang bon ba kelang bon kalau poi ka absan trik jong upanai December bekenet sya ke jingeseng dia kita ke pisah baro ke bakilan lum kela tep hakaway ke envelope nang ta kita ke ski kela mit ni yeng ban le sya ke yeng mani jaring khat ag ke ski ke ski ke baslap ke ski ke baslap kini ke khun ke bahe kini ke khun ke bahe namar ba ki jiti ki jongka kila khamjot kila pei kale kumnu panlan ya ki jingrung oma haka juti ki jongka kala shim ya ka plastik ban sop haka juti ke jongka bat kumni kila shakata ka jing shakri onna ba kila poi ying mani ki wei pan ki samla kan thei tingkat karyam ka bai itinot ka bai poi pien tingkat ba ki juti ka batmai kila poi bane shonglang bat keni ka khenna apa ki pejaka keryam ke berim apa ki pejaka ya ke juti ke beranjat kir kheben ya ka hakit ke po keni ke kena ka doni kita ka jing skou yam rem ka doni kita ka jing sulia ruai banga ngalong ta Gabriel ke bomdani ai habin ujor berki Henry habka fatbat ya kata ka jing lom ya kata ke pisa ya ke jing trai shitom ka kelet no hagit ka po hani ka wanra baka don ya kata ka mesim jo ka jisu kemen hapo jo ka ka sku sarong ya kata ka jinglum ka bakin saai on dala poi kata ka jinglum ya ka jing aingo te kumda ka jing shakri ka ya bakala poi ka por bakin lum ya ka jing aingo kila ai ya kata ka jing aj kam ka jong pai ka khun ka barit kila ai
Hakaba pedeng, hakaba he, bat kaba he, ka ai ka kami ka khap ya kata, ka bamut ba paro sangut, ki dan benta, hakata ka jingno senyang. Hak ba ka jeseng galawai, kilami ban let no shi. Ringkat ba ka wai ka siau, ringkat ba ka jingkemen, ani kala poya hieng, kala jingbam ka tsingi, ngila ba kalong ki jingbam ka ba kham kerpang, nawar ba ka di ka singi, arp santrik Desember, ani kala da pania bam, nang ta pani jisha, kala syongkai yang shikimi shikon. Hadin katu kanipot. Uban uway pastor haka yeng ke jongki. Nang ta ka kami, kelami penikan do yel tau pastor. Di hadin katu kanipot, hapeng ke jing syong ke jongki. Tau pastor lo nyo, bat kata ka kami kawan penikan do ikikon. Bat kikon masmi utau pastor. Kiong mei. I pastor i wala ayu yeng jongi. Ka kami ka khamla jang shikam tian ro. Kiong yang mei. Ya tusi, boleh. Kaya ke baca. Wei pastor iwan haka yeng ke jongi. Haka te kapor ka kami. Kong kon. I pastor iwan ra ya kata ka jingerap. Haka yeng ke jongi. Kaya ke bakin show mene. I pastor iwan ra haka yeng ke jongi. Hang ta kata ka kon ke bahe. Kong mei. Kata kamut dari mangi ke baduk tam hapo jong ke balak. Tengmut baru ke tebingi. Bangilang ke baduk tam hapo jong ke balang. Mei, ngam ko asyo bangalay jasay. Kini ke tiang banwan, ngam ko asyo bangalay jasay. Nga sila rai. Mabaro pikitip. Baka yeng ke jonga, baka yeng ke jongi. Kalong ke yeng ke baduk. Ke kami ko ang em kon, pimla banong kamta. Em kon, pim debe kle kamta. Di ke kami hadin kata ke jengi keren. Kalay lumlang biang bat kikon sa sisin bani perkat. Kumnungin le. Ya kini ke pisa ke banglayok nanta. Hakini ke envelope. Kilerai, kiong nginom pendangkam, ya kini kepisa, ibang ngilayo. Henry, hakas new play ke benwan, in rabiang, ya kan ni kejuk ke jingket show, shayi mani. In rabiang, ya kini kejuk ke jingket show, shayi mani. Habakas new play, kalapoy, kilami, ban let biang sya ke jingket sek. Kekemi kalian makmat, ram simtun ud jing rawai show. Jar, kita kikun, kibut, namar kiskautu, yak AK, kaba kibangai kipet nakamta ka jongki onda bakila poi hayeng mani la don way u pastor ban shimbenta manyalap ka kting ka joblay hashwa ka manyalap ka kting joblay o ngakwa bangan pentip api baka don ka way ka yeng mani hapo Afrika kila jan banda ban snalut ikita ka yeng mani hanai ka basa ka long stang katunu bakin pendap ya ka bat kata ka jinglut kat kum ka jingkai ka jing dia kalong la kum nu laipo hajar tingkah. Lakum nu kalong kumpal laipo hajar tingkah. Ki don kamru ya ka jing kersan lang ka jongpi, ka jing yarap ka jongpi. Di ha kata kapo. Ka kemi kapo samrki ka pe ki kot. Ki kun ki pe ki kemi ki po samrki. Ha ba ki osgawi kita ka kubo. Bat kila rai ban ai sya kata ka jing yarap. Namar kata ka bisa ka ba ki yo ha ki envelope kalong kumba arthulai hajar tingkah onda habala lumia kita ke jingkin show kila no ya kita kepisa baro hata hashwa maka jeseng kanwai la penra ba kita ke jingkin show baro batumi kalong lai pulai hajar tingkah baro ke bami kalong lai pulai hajar tingkah hadin kata upasta ulai kublai ya baro ke prabangai But ka way ka kantin wong kong ni. Wong natip. Baki don ki bangin. Haki ni ka balang. Baki day ki berispam ha. Hadu kata. What hai pori malingkon. Kaji penpena ka batang sipang por. Kapisa kami hadu ka ni. Wong nga kami lanti. Kapisa kami hadu ka ni. Wong nga ay ngu yu play. Nga ay kulay. Nakam ta ka jongpi ki paraman sim. Hagri ka por, ka kami, ka pebyang siya lagi ki kon, ka por samrki ka kamen, bar ki kon ki pesh ka kami, ki por samrki ki kamen, habak ki asko, yakini ka kubo, ka ba utaw pastor, wanra agri ka por. Onda habala poy hayin, ka kami ka ong kon, mentang itip, mangimday ki bado, Henry, ngilong ki barispa. Namar mo play, banga na ping shakli, ulong play, bakraw pa mo barispa. Mangilu ang ikon ke jongu ilong ki barispa
Amen. O play juga mimpi. Ulang overviews pa. Tara ka daw ko. Pemday. Bandon dia kenu ke jingso. Ka kti play. Jisu ang kam kya pasal kenu arpo ke dekat play sa wong. Ka kamsuk ban ai ban ya ka papriang. Haki di ko po. Ki haba ki pudyang ya kita. Kai ka mo rong pasal. Ka kimi kam layang. Ka so shem jinja habdu ka kata. Henry hakapor ka ba ki ai ba ki no. Ka no ki kemen. Ki dap ta ke jing kemen. Haba ki ai sya ka ni ka kam.